Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Uba kitbok lang nongrem haka arpo kendai terik ubenai kela lingkot arajar arpo ula shimti ya ka kam kumu presiden jong ka National People's Youth Front Meghalaya State Unit hadin baka samoy terik kam jong presiden berim uba Niki Nongklau kalakut no dangshen. Hagani ka jingilang penkamti kam kabalalong ha office terik kam jong ka National People's Party hanong ba shlong la sakhilang da kinongkit kam jong ka National People's Youth Front but kiway di kitkot jong ka National People's Party. Haka jingi karan mat kilal pathai khubor uba kitbok lang uliyat ho baka thong ka ba ulabu hakman kumunong ilam kalong bantur shaman laki district nakabenta ban penklan nya kene ka snat trekam jong ki samla bat ban kersha nya ka sarkar jilla ka bala shimkhia ban penbet nyo ya uput usam bat ka jilla asam ban bodin haka bayadai bat ka jingdawa ban penken ria no ya ki breu ki basyong basa hatem yo maulong bat ban bodin haka bayadai bat ka jingdawa ban penyo ya ki airline permit hapo kene ka jilla Meghalaya tentasi ka pendai tarik nidap de jeng sukumen bangilayo yang tua ya presiden Joko State Meghalaya Ibapura juga kita pelang rem di katu Nusa ini di Alaisna Nusa de ngasubat interim presiden mah de hak juga korjat bangadi National Youth Working President kita ini ya kini sini beladat ini ya don daga meeting ya isi jangka youth buat meeting kalau don ke proposal gitu begini bu ya iba sedikit lang kuni presiden pertama state juga itu tinang kong ngasoban ayu play mo nomor ba la priyad ya ki ya kacing im jonga pat hadu kan ka khidmat ka pamanta pat hadu juga por ngasoban ay kublay ya ki ya parok ki samla jongka National People's Youth Front jongka state ka balik siling ba jongki kalami ka cima project lah dapat propose ka kerten jonga bangan sim kum unong ilam jongka state untuk kum presiden na ay kublay ru i Sir James PK sama balong kumu National General Secretary haju upor ba in charge ka state NPWF ka jongi ibalaton banta hakan ka kam se baka tika sngi ka ba long banta ru ka dei lamba ka cing ya lamhi ka jongi haju upor ngasum ay kublay shika dei ya i National President Baton Burani isa kontrak ke sama ibala approve ya ka kerten jonga bangan long kumu state Presiden Bapura jong kanika NPWF ka jongi haju upor bat ka bakham kongsan ay kublay yu National Working President bat ya i National President jongi kibala ay ka appointment na kamta ka jonga bangan long kumu Presiden Bapura ubansa lam ya ka state NPWF jongi nang ni syakman kata kadika bentak ba hakman ka ba nakalian juga soban ay kublay nang ta jongi lang hapor ka kam ka pakongsan yang aku state presiden ha ni ka por kalong ba kumno bangan pentelun ya ka NPWF hi hapo jong ka jala Meghalaya hi par ko kata kadika kam ka ba ngan sedang da ka ba ngan Lake Shaki district paro jong ka state lada ya gitu kibala don lupa ngan ang hampan scam susu lan ngan constitute ngan reconstitute ya ki bom padon ngan late ban constitute kata kadai ka top priority ka jonga kumno bangan penklanya ka ya hapo jong kacelahi paraboy kapaan kaba ngin sedang nang sikmat kalong kumno bangin nang enroll ya ki samla hakani ka party da kaba hakadur jong ka enrollment drive ya parok ki samla kiba don lupa haka NPWF bat ya kiba kiban senang rung haka NPWF ka jongi na kamataman pangklan susu ya ka party ka jongi haka state hi parowe kata kadai ka kamakmat nak den kimat iba nakwa ban ong haka ko kiba pun kimat kibangin train namta kisamlah po jong kacalat han raya menta masno bon ong ba andai ka sngi ka banangkong yang bangan simti ya ka kam te i kiwe pat ki issue kiwe pat ki jing ton kam ki ba kum ka NPWF ngiyoi ngingai bangin selang ai ya ki jing tep phi na ka por
Tena kaleng juga masuk ong ba kita kita bentar di ba khamat ya ka ba ngin pray nang ni syakma. Ka NPWF kum ka wina ki tenat jong ka parti. Nangit ba barok nangi ngilong tiba along aware ya kani man ka political party ngi don lightly ki wing ba kongsan nak mentapan maklanya kan no party. Kawai ketika parent body kapaar ngi don ki women's wing kapalai ngi don ya ka seng yung isamla. Tikum unong yalam yung isamla ngangit bangin ya angkat hibat ki nong yalam jong ki parent body. Kabamut bangin ya angkat hibat ki isu ki ba nakaliang jong lada kumentangi ngi don haka parti ka yalam ka sorka. Ini ya angkat bang kersyang tengah ikinu ki isu ki ba ka sorka ka jungi ka syem. Te kumban ong menta ngangit ba nakaliang jungi ngiyoi ki babon ki isu ki ba nakaliang ka sorka ka jungi ka syem. Te ngi kum ka NPWF ngi don ka menta ka krau ban ai man sim ban kersyang tengah ya ka sorka hak babon kini ki isu ki ba ngamda don kam ban ong ngangit ba barok ngiatip ya kata ki isu ayu ka ba ka sorka ka jungi menta ka le. Te ngi kum ka NPWF ru ya ki bakum kita ngin ya ai ke ketika mon ketika diang ban ai man sim ya kinong hilam jungi ba kin train ban pendap ya ki jibu kita kita NPWF haka election ada fulai kum bang ong bangingi don kam ban enroll ki bre fiso tu haba ong enroll ya ki samla kalong bang habang ikot ki samla sekani ke parti kalong haka dor kum kata kan ban ka habang iong baki samla ngin enroll kita kila dei paki ki ban nang penbun susu ya kinong tabut ki ban vote ya kani ka parti ke jungi halor ki babon ki isu tongan cukran jad ba piong yang namta ki ki mat ba kong sang PI menta ba ka parti ke jungi ka syem ya ka menta ka ba khamat kum ha ka ba persyang ban penbet ya ka kerum keram ki pending isu ki barem kum yo put usah kani ka parti jungi ka syem ya ka menta ba khamat ya ka ban persyang ka bangar ngladon ha ka politics kum wei na kinong trei baret nga kami iya kanu ko sarkar basim kya kum basim kya ka sarkar NPP but nganget ba ka NPWF hapo ka jing yalam jongar ngin kersan tengah ya ka sarkar bahkan pendap ya kini gijing temu kumbang UI lengba ki statement ki ba u chief minister UI na ka por ban pendap ya kan ka isu tuai kepala ka baar isu ka bang UI ka ba barok ki samla jong ka jadber khantam ka bang ya kran ka por ka dei ka isu jong ka themetor ka ba barok ki ya angnut ki ya lenga ki ya kwa ba minyo no ya ka ban ya ka ban pendap ya ka ban kaliang jong sarkar jong ikla don ka jing temu ka ka bangadon ban ong kalong hoat ka sarkar jong ikla persyak ti haduk lanu kan la ya kata ngaru ngamla ban ong menta thamrei ka rule jong NPWF ne kalong bangin kersan ni ka sarkar ban ni kwa bala dalong ka bala ka banang kloi kata kanang sontonat ba kanang bah namta ka jing khmi nanti ka jungi kum ka NPWF ka balai hangni ngi kum ba filiatet ba sarkar ka jungi kala syem ya ka resolution po assembly nagamta ban penyo ya ka LP ya ka jela ka jungi ya ka taru ka ka wi ka isu ka ban kalian ka NPWF hapo ka jing yalam jonga ngin kersan teli telan ni ka sarkar ba desikan yo pendap khamkloi ya ka niru latalong ka bala kita ki mat ki ba kham kong san na pedang ki isu ki ba bot